Kinong shnong jong kashnong sao nong bri hari boy district haka arterek nailar kilami shakmat ban panpau ka jing sir ka mensiam halor ka jingma na tower jong ka company BSNL baklem trekam shu mentala bon snam haka te ka shnong ubalaki bat teng kinar pakulo na tower ki hab hamadan kabab jingma ya kinong shnong kuman chupen kamabo te tower udan hapreng ka shnong sao nong bri haka dong lum bat ha senda utei utawa kidan ki ying briu ki skul ka ying dorbar bat wat ka ying mani kabadan ha senda jong utei utawa bat balashna nadu usnam 8,000 nyo shushu na kalyang ka JEC kalai por ru shibnai ya ka company BSNL bakan law no yo utei utawa namar kum ka shnang bat ka balang kala depan ai jingtho sha ka tei ka company henry hadu menta kamla le Pat lada kate ko company kamla yo te utawa hapo shibnai na kalyang ka JEC kansale da ka way pat kilat kilinti. Aingo yo play try kan rat ma play yak nge kum kan galat nga hang ne ngadai kum ur badong jong kan kadong yang ne kadong lum ta way kadai ka jingyat jeng ke klung kena shifting namar ba une to war menta kini ki skru kini ki not baro menta kila sarang lot te ni shifting man laga por teng hawan ke ryong ke jing sawa jong u tawar along ba sawa ka jing sawa jong long nang ne chatai ru ni smong mar klau sawa palat te ni don ke jing shifting ke bakraw te nang ta yo ikene galat del ba ke jing yarap ke jong pi sayo ikene galat nang tai ke Nghe kum way na ki nong shnong jong na ka shnong sao nong bri bat ha bede bat une utowar na lashna yo ne na du usnem arajar nyo te mentau la don kum bakhat nyo snem te kum ba pasan terus nem menta na liang jong ka company trekam shu une utowar te mensua ka juan ya ka ban check igini ki screw ki not ki ba pat ki biawan repairing Kena tu ki tegis nem menta ka klemwan e shulashno ino ja yo ni. Tega don ka we ka por ha ka bagini kinong shnong ki ba marjan jong ka ni u towar. Ka don ka jing snyo shifting ka jing snyo ritmen sim ha ka por khamta magi banai ki ba ki ka riong. Ki minut ye ban thia han ying gil ha ban phet no ne ki ying ki jung ki ban litsa kham se jingai. Tegila tho ru ya ka komplain sya kaliang jong ka balang Tega balang hadin bakalayo ya kata komplain kala shim ya kata kam kila lech po office itu Shillong po BSNL bat ngila ya khot yaki ban ya syong meeting hang ne kila khot yaki ban dismantling no ya une kena kaliang jongki man ka por ka pengi kendu ngin kren ki ongin le no te hadu menta kimle kena kaliang jong ka government mar BSNL de jong ka government ki officer yong bakum ka balang pide ban siusan pe wajar kena kaliang jong ka balang ngila menjur ban siu ya kasan pewajar bat ila tho ro ya ka shet ban IT syaki de nakaliang jong ki apshwa gi ong kala nang baklah ban April nakaliang jong ki opsar jong ka BSNL bat u kontraktor kilawan hang ne ki ong ban dismantling no yaune de nakaliang to kontraktor bat kini ki opsar gil ong ba hakapor bangilaw yaune towar pide ban syaki kini school si banai tengi nakaliang jong kabalang ng bedon rapor ngila sim yo ta jing kitli ngi kren sya di office bat sya shnong baro ba ngin katpat ya kan ka school bakin ai shuti te nadu kate kapor hadu mentaki klemon mi ye shu te gidon kitiar gi bramdor kan ka office haman kapor bagi wan gilara ye te kitiar gi kabel ki bateri gi baro te ya tala jong kateru ngilabat marim sya shu ya kabakin ratu ikini ki tiar jongki de kane kade ka yeng jong ka sanctification de kane kade ka yeng jong ka school jong ka ICDS ka center 1 kane ka government LP school de kane kade ka doorbell hall tahang ne kane ka madan kade ka jaka ka bangile ka function man la snem nakaliang jong ka club nakaliang jong ka sit pat khamtam ka doorbell snong pa de nakaliang jong ikum ka balang ru ngila menjur ba kane ka company la ka government bakan weng no mardor ya une utawar khnang bakan laj ne ka jingma ya kinong song ke jongi onda balaja ka jing mensau
Ngangit bekamdon kata ka jing kikli bat syai kata nakaliang jong ikum ka balang kum kinong sisnong ni kerpat lak nuba ka jing arap ka jong pi ba ka company la ni ka sorkar mardor ka de banweng no ya uniu tawar nakaliang jong kita kintin iba ngakwa ya ka ban penpau hakmat jong pi ki media bat kini kinong sisnong ki biadon kat ka ni kapor ya tang kita kin ku blai sibun nga aingu yu blay bahkan ka si haka jingdon ka jingpi ki badon ka jingkli namanta ka jong ka ta ko jingi haka jingi de badon to war to haka leng jinga nga ko ban pao ka e ka banga sem banga don hasnda jungu ka ying jinga ka don hasnda jungu ni to war ka ban ko nga shifting ya ki khulung khna ki sungkai haka ne madan mara pleng ka jingwan ka riong erngit kum elektron sekamat ngadon ke jing shifting bagi tai kinot ki skru ki ba don nangu ki saja namar kata ngadai urungba obayu i jengai namenta kalawe namenta ki kun ki ti ki siu ki jenga ya kane por ngamdon pasibun tangkane ki khinjat ki tin kuble sibun Kajan mit ya pigi nongwan tan ya ki bangi khot ki media bat yang hilang baru ki pat nong snong nadu kilong kepalong kemilem rubat kini ki hep ki barit ban sakhi ya kaneka por ka bangidon ha kaneka madan to gajing don ka jongi ha kaneka por kalong kerpang na ka banta uni utowar kumbala ya kren bat ya thu gitu ki urang ba ki basyakman kalong sisya ka ba ja sisya kumba ki ladep pan ya thu te ngi ki basya jinga yeng ngimda tip hadu kat no ba une utowar penting open smith ya kiniki para marjan jongi ki bedon ki ying ki sem hang ni henry nakaliang ga jonga kumbala kren iwe I temen basandi arma pniang ba kani ka don kanika center ICDS teman laka step laneman laka por hapo ka kat arba je ngiju penon kami kanika center di nakaliang jonga kum kanong pre agan wadi nga sngo shitom nga sngo shepting khamtam ki kinong wan lane ki beneficiaries ki badon hangne ki detang hapo andrusnam bat kilong kemi ki ba armen tel daja ba la kumno khamta me ki por ba wan kensan ka eriong lane ngimla ban tip ba ka jinglong jong kini ki tiar jong unew tawar ki la ban hapwat hapor ba bom don eru te ka pen kuslai ka pen dinjar ting ki beneficiaries habalajur uslap lane ba lakhi ka eriong na dodang step kim tre shu watang ban wan shim ya ka bha ka benta jong kinang nena senta namar ka jing shepting namar ba unew tawar ladangi don su ong mental ladangi wanang tai nakmat jong kaying mane habadon kal unew tawar ngilay osngaw bala sawa kum ka eriong giba pli gi beneficiaries aga jaka bakin wan sani senta ki haban wan lek pai no sing ki jong ki te kani kalong ka jing siam ka jing lap ka jong akum ka nong trei hapo kani ka agano di sentar ka badon hasenda jong unew tawar te wat langayo I ya kita ki jing ru henry kalat kampli ti hakani ka si kalat kalapli tingis ngokumen sibun bat ke ka ba ngipen pau sya ngilaban ong ngipen pau sya ka perthe haba ka pau haka mobile kalong bakala pau sya ka perthe dengi kermen baka babahakan sawan no haka sinong gejongi tang kini gitin ba kendiat kublai sibun jong ka joint action committee ki badon hapo jong snong naga seng samla bat seng kenthe ki badon hapo snong iba pej bakmi ya ka jingba jumnyat hapo jong snong menda kesni ni don hapo snong saw nong bri bang yelum gumne kroi langba jong gejing apo jong snong langba jong nu tawar ubladon hapo pedang jong snong saw nong bri une tawar mentala ki totally kisnam baga company kamon pechu kanong kumishu itiar kitar ki badon kamru kalara tena kaliang jong snong na kaliang jong ka balang kila pentip sa company henry kamsutnya tena kaliang jong kum keseng habang ngap ban ut ka jeng nam jong tinong snong jong aba kimyo bantia bandam ki tia man gamet apdeng ka jing air ka pdeng ka jing ting balano new tawar un bula unpat akan ono kepor tena kaliang jongi ikentu ya kabor jong company ka bapnya ya kane u BSNL bahkan weng no mardor ya ni u tawar nang ba ekonomi kano ka jing susi apo jong snong bat kaliang jongi ka JSC balada angin aipor sibna ya kane ka company bahkan launo yo ni tawar lom kumta na kaliang jongi jong keseng
ngin le e bodon kam la company kam lau inu tawar ngin la liang jong kaseng ngin IT no ki company ki balak ban lau inu tawar kadang tin nyat le sibun u tawar jong ka company BSNL long de u tawar u bal ap sisa ya kajing mah marba kajing long jong te kum balong hadu menta kam long safe kam long secure su marba hatrai jong te u tawar kadon katuka kaska ka angkan wadi sentar jingi ke badan ki kena nang ta kitu kinong song ke badan saudong jong te u tawar ru kilai ka kot kamde ka por janga andala along mengaur masinong kata kaju ke jing thok labu na kaliang janga la dangam bakala ka dei hau benai feb arajar si arpe ngala lebu sa ka office jong ke BSNL hindri kim sim ke hadu mentaru mereka ke bangadon benong galong bakasinong saunung bridging in lor bagadon halum habawan ge eriong itu ki badon hangtu ki kam shifting yau teu tawar ban yau perthat lane ya kelili imar bakadon kajing shifting ki laban kedia kono por kan ap kajing mensau tikini ki baro ke ba nakaliang jungi kesinong nakaliang junga urang basinong ala libu ya kot komplain hindri kim le ai bat baki lawan kajiru sisin ngang ya dan lang i baki te ki screw ki badan hatai baro kila bun ki bala lus te ap sisa ke jingma te lada kani ke BSNL company lada kam sim ya ke jingkit klik ban pen prakloi na yaute ka jingman sau bat ka jingyap kal ap lupa te nagaliang jong ni ka sinong lada ka company hikan nom le ai min sim da ka weipat kar kom perkhat leng bau pat no sinong lada de ban pen prahi lane ban le da kumoi patang ban weng no yaute u tawar min haban le kloi no lom kumta nyele i lupa bo ula dan lupa ka jingma da benta kinong sung te baro ka pau baga ne ka company kum baga lakular mensua kamle kumta te lada kala simkhia ute u tawar unam dan syu namarba ka jing trikam ju na du menta da la jan da ka phosnam trikam syu te lade ban weng no hi mardor te lada ka company hi sachisin ngan ban lada kanam wan weng klo yaute ngi haban wat pat da kiwe pat kibor ki balak ban weng no sendan khnang makan nom ni kono jingja ka basusi tang naga dau jong te u tawar titang kini ki bangadan bonong tenga kerpat ni phi ki perlok press bat media lengba ka ne ka jing wan tokit ka jing wan pe benya jong phi ke ba filap ngan kan pen kendit benriu ya ka company ka babu yaute te da jing rap bang jing trelang jong phi rangkat bangi ka sinong le se nyela ban weng yang te sin kesni bat bak kita ki bangi mudur bakin ja kinom yo banja hindri kapor kala dir titang gini bang don ban on kubleshbun